Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba la ai jingkyrshan pura ïa kane ka music video ba ïeit thymmai. Te mynta nga kwah ban pyni sha phi ki paralok ki nongkyrshan mo. Ba namar bun na pdeng jong phi ki paralok phi ju kylli ïa nga ha ki comments lyngba jong ki reels ba phi la kamai katno na kane ka YouTube channel ka jong phi. Te ïa kata nga hap ban check thik pa thik, hynrei ngan pyni sha phi ïa kane kawei ka video kaba kham bun ïa ki viewer mo. Te phin ïohi hangne kine ki viewer mo, ka lyngba ka jingïeit jong phi ki paralok ïa kane ka channel jong nga bad ka jingpyni jong phi ïa ka jingsupport ïa ki actor actress Khasi ki jong ngi. Te phin ïohi hangne kane ka viewer ka don 1,9,96,365 ngut. Te salute ïa phi ki paralok kiba la ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Te phin ïohi ruh hangne ïa kane ka watch time ka plus haduh 73,600 K mo. Te ngi ïoh ruh ïa ki subscriber lyngba jong kane ka video haduh 7,000. Te kane ka dei ka estimate haduh 365.57. Te ngan pyni ïa phi, ngan convert sha ka Indian rupees. Te ngan ïaid ruh da ka screen record mo. Ngan convert ïa kane ka pisa jong ka US sha ka Indian rupees, ngan ïaid da ka screen record. Te ngin ïa peit lang hangne. Te paralok kumba phi la ïohi mo, hangne kane ka estimate revenue ka dei haduh 365.75 mo. Te ngin ïa calculate mynta. Te ïaid hangne current. Te kan sa wan kane ka US dollar bad hapoh ka Indian rupees. Te 365.57. Te ka dei haduh 33,678 tyngka 69 naya. Te kane ka dei ka jingmih na kane ka music video ba ïeit thymmai. Te hynrei kane ka music video kam shym pat la lah ban khlieh ïa ka bai trai naduh ka bai lyrics, te nangta ka bai recording, te nangta ki bai shna music, bad kumta ter ter mo, ki jinglut ki dei kiba bun, ki jingit ki jnat haduh ka por shooting, haduh ki camera, kiei kiei ki jinglut mo, ki bai actress, ki bai actor. Te hynrei ngi kyrmen skhem ba kane ka video kan sa mih shen namar kam duna bun shuh, tang khyndiat ban mih ïa ka bai trai. Te paralok lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ngi ngeit skhem ba na kawei ka por sha kawei ka por haba ngi pynmih ïa ki music video, ngi kwah ba ngin ïohi ïa kata ka jingsupport jong phi khnang ban ai mynsiem ïa ki briew kiba don ïa ka sap ha kaban act ïa kine ki film Khasi lane ki music video ruh kumjuh. Te paralok ngin ïa peit ruh ïa ki comments mynta hangne mo. Peit kine ki comments mo. Nga sngewtynnat bha ïa ka jingrwai jong phi kong. All the best Bah Silver, ka long shisha kumta hi. Te ani ki comments te ban ïa pule ruh la bun bha. Ler eh. Best palat Madiang bad Kong Bih. Perfect couple, nice bro, nang pynmih. Okay, thank you. Te ban peit lut ïa ki comments baroh te ngin ym lah, te ngin shu peit tang katto katne mo. Best palat Madiang, phi act bad film, phi rwai ruh phi nang. Te kane ka jingrwai ym dei ba rwai Madiang mo. I rwai da i Bah Tony Mynsong, i ba dei ruh iwei na i YouTuber i ba la pynmih bun bha ki jingrwai. Wow, katta por dang ïohsngew, thaw jingrwai jingïeit ruh seh Bah Lovet. Te ym dei mo ba rwai i Bah Lovet, te kane ka dei jingrwai jong i Bah Tony Mynsong. Te phi lah ruh ban wad ïa ka channel ka jong i. Te i la bun bha ba i la rwai ha ka channel jong i hi kaba i la ai kyrteng Tony Mynsong. I love you Jesus. Nga la pynsngewsih ïa me Trai bunsien nga la leh pop. Amen. Okay. Te da ak bha shuh nangne shakhmat kur theh bok. Bad sa ai ruh ïa ka jingrwai Anthony Jana best palat. Te hangne ym don theh bok mo, hangne la shim bynta da naduh ki nongrwai Tony Mynsong, te i Madiang, Urmila, te nangta i Victoria bad i Bah Winson iba dei i trai jong kane ka channel. Te sngewbang eh jingrwai, all the best group PHL. Te kam dei mo ka group PHL kane, kane ka dei ka channel jong i Bah Win L Nonglait. Te nga sngewkmen ruh ba phi thrang ban kiew shaphrang. Okay, khublei baroh hi ngi thrang ban kiew shaphrang mo ba ngi leh ïa kaei kaei. Te nangta ngin ïa skur biang khyndiat. Te paralok phin ïohi hangne mo kane kaba nga la thoh hangne ba ha kata ka comments kaba ha khlieh duh te nga la pyni ba ka dei ka jingrwai jong i Bah Tony Mynsong mo. Te all the best Madiang, I like this song. Itynnad bha ka music. Sngewtynnad mo music, ym dei ba itynnad. Te nangta best palat Madiang, phi ak bad film, phi rwai ruh phi nang, kane ngi la dep peit mynne. Te ngin ïa peit biang sa khyndiat kham shapoh. Te kane kawei bad khraw ym dor te ym pat long. Hooid to ban ïanujor te ym pat long, hynrei ka la shu biang hi pat. Ka don la la ka jong ka story. Ei kong bih, shad noh sa phi se, ngam ju ïohi re ba phi shad phi. Te ei kong bih ruh la shah, ïoh mo, shah ai jingmut ban shad noh. All the best. Best jingrwai ni ka sngi mynta la kiew stet bha jingrwai. Ba best, ba best bha ki la mih. Nang kiew shaphrang para Khasi. Okay, khublei shibun. Sngewtynnad bha ka jingrwai bad kaba don jingmut shisha. Hooid, ha ka don kaba jia kumta ruh mo ka jingim briew. Te love, new love la pait ma ne, la sngewsih. Te keep it up Madiang. To khublei shibun. All the best. To seh ba ïa rwai da ka ktien ba beit ba bha, ïa pyrkhat lem ïa ki ktien hok la jong. Hooid. Te kane ruh ka dei ka kyntien ba bha hi. Te ïa kane lei la shu mutdur da u nongrwai mo. Te kyrmen ba kan ym jia hi ha ka reality. Te ngin nang ïa peit biang shakhmat mo. Tip top Madiang, nang kiew shaphrang. Kumik sha jingnang shad Madiang, shad kumba shad ki actor hyndai, kiew shaphrang Madiang. Best sha dei. Te paralok katto ngin poi noh sha kaba kut ha ka jingpeit ïa kine ki comments namar ki la bun palat te ngim lah shuh ban peit lut na dong sha dong. Te paralok mynta ngin ïa peit noh khyndiat ïa kane ka jingrwai kaba nga dang shu pynmih shen, kaba dei ruh ka music video kaba la ak da i Victoria Jyrwa bad i Bah Winson Lyngdoh Nonglait iba dei i trai jong kane ka channel. Ngi kyrpad ruh ba phin ai ïa ka jingkyrshan kumba phi ai ïa kane ka music video ba ïeit thymmai. Te khublei shibun, ngin sa nang ïashem pat ha kiwei ki video. Ka por la dei, ka por la dei, mynta.